Khasi Students Union KSU Delhi Unit limba ka jingetrelang bat ka Special Police Unit for North East Region Spooner ki lala ban pelat ya ki arngut ki khenna kan thai khasi penar ki balangat ha ka jingriam jong ki nong khai briu ki bathok da ka bakular aikam kini ki khenna iwei ibadang khatan snam karta bat iwei iba khat prasnam ki dei ki bana East Giant Hills Meghalaya katkum ka jingtep laila miki shanong ba Delhi da iwei iporlong ibadei na Meghalaya ibatrekam ha Delhi klem ka jingtep ne ka jingbit ki kmi ki pa lapan shoyi ki da ka jingkular banyo kam kum ginong trei hapo yeng lani kita ki domestic help habala poi Delhi ye kini ki khanna laila pan ban shagawe ka spa Haryana hangta lapan bor ki man rum shaga kam khai demet namar ka jingshep tieng kini khanna ki la yo pan phone chla yeng bat kalong yeng jong ki pat kala pentip mardor shaka KSU Delhi Unit pan jingerap ka KSU Delhi Unit kala pentip mardor shaka kenhon Spooner lingba ka jingetrelang ka baklan ka KSU bar ka Spooner kilala ban lap pat pelat ye kini khna narati ka jaka Haryana kani ka jingja ka long ka jing maham ka bakrau ye ka jingma ka baki samla jongi kila ban ye kendu haba kilet wat kam wat jam shabar lo ong ka samla mar biang khongwer president ka KSU Delhi Unit ni kentu ya baro ki kme ki pa bat ki samla ban long ki bak pikir bat ki basumar bha na ki jing penchoy ki bri ban penyo kam ka union kadang netrelang bat ki bor sarkar ban penbiang ya ki jing pensngai na ni counseling bat ban penpoi biang ya ki ni khana kan thei hala ki long yeng hapo Meghalaya नहीं जाओगे एक गाड़ी ti ka nakaliang ka seng te na sashi sil na karpadrit me baro pai ba jong ka than Meghalaya bas ngo bha Shoban one three she Delhi na shoban one le kuno kam she de da pin tip in ku ka seng khna muni nyo era bp na ma kanir kam le ka sin kam ning kong tam how news nem kala ja bon sin ban man ta si li ka jingjam ta si ka braso tun sir khai met sha ha ka khawi bi jim step ayo jing tip na iwe ba basta ha East Giant Hills ba ila batai ba idan anu te khna tinthai klem da pentip hai na sem kham da pentip ki mikpa ki one pet chin she Delhi namar bagadon ko ka khasi hi ka basta Delhi ka ba khot tre ki ko ong man ai kam man tre hai yeng sem ka kam man pen khut yeng pen khut sem ha ka dor sau pho ha ja tingka tim makata ka khasi hi ka ba pen book ticket se ki ba pen book flight ticket ki ta ki khana angut kini khana angut re iwe dang dei Maina idang ditang khasan snem karta but itiwe yung idang ide khat pras nem karta neki daliret kidai khanai kata khasi na Delhi kala pen book flight ki kabatai ki ha phone one chata le chata ki bayang basem kim bana e kim tip e kata ba ki one chinero anda kila poi Guwahati da kila da adan ha flight da ki ha flight ki satip si yo jin tem mazin poi hang ni ha Delhi ko to khana khasi ko ban chawi ki ringkat bat anu ki bire nashinisha basa shish Delhi ki alami ki sham manesar kani ka manesar ka kham jingai kumba shikinta shiteng arkanta e na Delhi kadon haka Haryana kam hap shiri ko jurisdiction Delhi kala hap sha Haryana tikinelam sta sha Haryana ki ong hi ba wan shane ban tre kam yeng ban sat ban tiu ban shet e gum to hin dala poi tu ki pha tre kam no ki kam bamlong bamman lại số thu hi kam yu te ha ka ja ka shudan bok pat ba ki bahing basem ki panpor dalaya kren ta ka fund ki la yam kim tre te ka kam ki yam te ka to ka brio ka banani na Haryana ko ong ba to still not da ka dor da fisio da ka dor tin pelai yakini ki kin thai te ki bahing basem kum tai mar ki la korlingi ting la shupan por ni ki brio ni ho ai min man ai da ka pisa ni siu da ka pisa pension bi ki tu kin thai ha ka to ka jaka ting la yo eko location yo mata ka spa ha ka ta ka jaka bi kala mi ni kin thai anut ka de ka spa bi shile massage gum to henry ha ka joko por lo rin ka ba spa ki shule ti ki kam auria ting la ong ya ki tu ki try bas mu ba sho abe hang to min mangi ngone ra ta ka pisa ni la yo jing tip khawi bi jim step tinamar ba ka jurisdiction ni la abin le limba ka Spooner mot ka Special Police Unit for North East Region kadi kapat jong ka Delhi Police dinamar ka jurisdiction kan ya hapshu ba kamdeshu Delhi Police kadi Haryana Police bangi smooth ho ba dengi le direct Haryana Police lese ki tu ki pure tu ki adan khtilang namar ka adan khtilang ki tu ki brothel njo no lese ki pin buri ki pin pet
takadaw ni haban lit limbakas punahin. Dali limbakas puna nomor bamdan jurisdiction. Tening kong ngako aban ay kublay kam kerpam ya additional assistant resident commissioner jong kami Meghalaya House ang Delhi. Limbaju ila tho kami kashiti, but ila ay kashiti ya joint CP jong kaspuna ban subha ban assist ni ya ka KSU Delhi unit ban assist ban rescue taken thai. Te lakpoi kashiti sa joint CP te lingkat na ka mangina ka seng lingkat bat ki team jong kaspuna SI bat ki constable ni lakpoi siya Haryana. Te ningkong himla naman himdan jurisdiction himla mali directly siya to kaspa ni lalit siya ha tanan. Anda lakpoi ha tanan kata ka ni hap up kumba natay lai phone sa community namar kito na Haryana police kim sutho suthaw kim tip ire ke ta kaspuna kim tip ke ta Delhi police north east kim bana tingi hap sha lai phone minute mental thoi ki bangi wanna spuna ke ta kaspuna banganga de Delhi police north east representative kedi ke ta ila hadin tin sabatay ki ke jingja bawanya la mitai khana tenikong ila ele kita ya bot ini ru namang himla mani rate ko nang chaka claim jurisdiction yung porjanto chaka tingila ele chwa ila ele to lingkat report harna police ila ele anda la point tinti ki pensane ka kali ki undan written permission himla ele tang tang ila call ka UIG ru kim suthu ila call pun ha ki pret bahan jongka Delhi police jongka Haryana police ru kim suthu te ha ka bakado yung ikat dengan up official banyu ata permission kito ki brio kila pet itu khna kin saja ni mali ai te ringkat bagas puna ngila shim ke decision ngila on ki ba ngili read da kali read nani in case the jagi ke ngi sa call how number helpline number jong ki police jong Haryana police and then hadin pak sawan official to kum tai tang ke union ringkat bagas puna ngila let to sha kaspa te andla adung terus pa ni salap itu kan teh argut nuntung insa ya lam no yaki batni hapor badan tu kasparu katu ka try jong tu kaspa kapan ya kapisah nangi kapan kapisah ni nangi ko ba ngan pelat ikinisya hadin filasi kapisah tingin nak sebenarnya mengingalam ikini kentai nama begini maina film dan hak man bu kini hangnya sakawai ru fi wanyalam ikini kentai kam ngajin tip kimi pa telada fi kwa pala tak pisai dia mengalam police station ada ke case te kumta ka jinting kala ni sa yo misuk na kata ka spa te ni ka ni kham yo register kan no case kan ka FR number ka kham don ka jing don bok ka tham ja pani don kan no ka jing ja ka basnio te te kin thai kala don kan ka bani menta ni la bu eki ha ka safe house but ni selam eki shigien ka ayu ni la ada medicine kuntu itu kentai tu ningkong na kalian kasang ni la provide counseling iki hapor bala counseling ni la kali but don bok ba menin ki pen bor ki banle to kakam hende ki yam ba ki kam tre banle te namar ba ki yam kam tre banle te ki kam pen bor kam dan kan no pen bor namar bale ba keladon ka jia keren bagi bahing bahasa bagi omangin sio ta kapisa palat na ki kun ki jungi kita kadang hamdan kanu ka jing syak thambon kanu jing debon kanu ka pressure kan Henry ladangim poi mengi mentakas ni ladangim poi gi pulit mentakas ni la shai kas ni te mundan bala garanti bakam numja kanu ka jing ja ka basnio ki up ini ki biru ki up tam mentas ni namar bangi om ban mandra ka pisa tada pisa up khana ki poi ha ka khatnriu tarik ki poi ha Delhi ka arbaji step egum to midnight dalamnya ada kiwan syah tribune airport bagi sapoi Haryana kumba ki ong RBG step kam ban ong ka sukhan ya nomor kidan dekat ki pulit bat ni but bun ke investigation ke alia ki pulit min shuyeng harut hendre yu pat ya kajin le he jong to ka breu jong to ka try jong to ka spa wala ki wan ki pulit ki dung hapor kam tim ka le he ka shong singan bet ikum bakala atip lupa te re lokat nikong kapel bet ko ang bang kumnungan pa ikinisa ba kapisa film payay te tampo bernya mo pulit kada daw ka sa pelag